sedang masuk ke nomor lai sepak lai pun riu. Lai sepak lai pun riu. Kohimen ko paras tongin sungu ya jisu nya ka benda ka nega step ina manra ya ka jingang nu janga do nu jangi hau jisu barngi wanra ro baro ki bapangi bashitam iduai na ka benda ki brio ki ba sakama ki ba jingai na jisu iduai ro na ka benda kong jit mon marbaniang bania jingko jingkhiang duai ro na ka benda ki inga sem jong ba Syrian El Marshilong bat kong Irene Lingkoi bat ki kon kiksiu kamdam na benda ba Shimti Lingkoi badon hapdeng ke jimpang klai rangkat bat baro kini ke jing tumu ngiduai pau jisun penslai angi ta ke jingi chungu ha kerteng upa baru kon baru men siem bakuit ke jinga e jungu trai jungi u Jesu Christ bat ke jingi jungu blai lem bat ke jingya sulok jungu men siem bakui kindon rengka bat pi baro rengka bat pi lu tongi sange si por bat kuslai halaka donu jungi halor ki por baro ngi artatin ngila ngim shimla shania tilli tillan ya jisu haba ngim id ya jisu haba ngim shania ha jisu ke jing sniu kan san sharingi ke jing long ubriu jungi kan stamban san shari yangi pat kan yalam yangi shaka pop shaka jing sniu shaka jing sosi bun sin haba ni ino yau jisu haba ngi artatin yau jisu ngitip ngilas tamban pidiang ye ke saudong jongi kongu ye ke saudong jongi pat bun sin ngi ngob haka pop sangesh por ban kuslai halo kita ki jing por jing tolot jongi karpadi yau jisu pan sait kud yangi Jisu bai map yangi sait kud yangi dagas namba kardor ka jame na kini ki pop baro ki ba ngilale nga pala how play badan ball baro bade happy ko himen ko para bangarale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle kle da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala e janga Namar kata karpadi kamaria kui kabayai sahakati soti ya kiangel bakri kui badia pi kuhimen ko para banduai nagabinda janga hausai ublei jani ublei badon por baro nis ne yangi badendala map igi pop jangi unyalam yangi shaka jingi bam jikh Amen. Taken rakulei Many
to nginia duai nagabinda ki bapang ki bashitam baro bakini yo jingkoi jingkia kamdame bahar ki himmen ki para ki shimmenda hakane ka mas bakui na jingai bat na jan kamdame ki bas shimmenda online ro nyaiti ki jingdumu jangki bahar hau jisum iduai ro nagabinda ka retreat kerpang nagabinda ki prayer group janganong join diocese sengi sai jain bat sengi ubalai ba kinang yo jing pensle ke jing ngir jong Jisu kat ba ki wan shang retreat koble me uba pen pau ya ka jing shai jong ka jing shi sha jame hakitu ki bayad vir kenang ba kin shem biang ya ka linti to ai ba baro ya ki balanyu kum gi kraftan namar ka jinget kaba kipla kinla ban kintai yakat kaba persha yakata ka kerteng bad bakin bud yakat kaba yade badka da utrai jengyu Jisu Kristus kun jame uba im bad senshar rengkat bad me ha ka jingelong kawe jengamen sim bakoid ublay genom la genom to sa skoria ka ba utrai to sa skoria ka ba uong utrai to yeng joj ba to yasat ya ka mukodu ma jompi hakmat ilumba bat ai ba kilum red kinyo sngew ya ka sur jompi to sa skor pi kilumba ya ka mudui jong utrai bat ma phiru ki nongrim bom chukut jong ka perthai na ba utrai udon ka kaja persha ki pa jong u But unya saatnya bat ke Israel, ku pa jonga ayusha ngale yapi, ha ka eken ngalapen nyashot yapi, ha jubab se yanga naba ngalawan yalam no yapi, nari Egypt bat ngalasuspa yapi, na kaying kajinglong mrau, bat ngalapha yo Moses yo Aaron, bat ya ka Miriam, bat yalam yapi, da ka ngan nedra hakmat utrai bat ngan dem ngon hakmat ublei ubaha jorong hatu ngan wan ra hakmat jong u da ki jingkinya thang da ki khun masi ki ba shisnem ka karta hatu utrai un sngup ha mo da ki hajar teli ki langso mo ne da ki phau hajar teli ki wa ki batui da ko umpnyang hatu ngan aya ukhun prang sngi jonga ha ka na ka banta jingle pala jonga ya uso ka met jonga nak banta ka pop jong ka mensim jonga ulapen I happy ko breu ya ka ka bapha but ayu utrai upan napi like no ban le ya ka hok ban ya ka jingsbun but ban ya da ka jings ngoret but ublei jong pi ka tin jong utrai Samsan po nobar nyospa lai punriu. Nyospa lai punriu. Ndrai antifon baar kot sana duspo kan riu kan nyau arpu lai. Nyospa lai punriu. Ngan pensyai to
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ulang penim jengi Yesus Kristus ulah pendo ya gajingnya. Barulah penaya kejingim dan baka gospel. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkabat piru, Kajing pule na ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. kaburang amegelsai. Katto kat nangut ki start ain bat ki parisi. Kila ong ha ujisu. Ko nangikai ngikwa ban yo I yakadak name. Upat ula jubab yaki kapateng bamen bat baklim kawad yakadak. Henry en ai haka yakadak laitang kadak jongu Jona nungya tulupa. Namar kumba u Jona ulasa laisngi laimit hakpo udokkahe kumdaru ukono buryo unsa laisngi laimit hapo kadonu janga kendau. Kinong ninebe kinyayang lang bat kane kapateng haka jimpishar bat kin pinrem iyaka. Namar maki kila kela kabamod haka jingialap ujona. Bat hakami uwe ubakam kraw banya ujona udon hangni. Kasem kabana shati kaniyang yayang lang bat kane kapateng haka jimbishar bat kan pinrem iyaka. Nama kalawan na bakut kaperte ban snap iyaka jingstad u Solomon. Bat hakami uwe ubakam kraw banya u Solomon udon hangni. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ka gospel ka wanra hangi ya ka jing sosi ka ba Jesus don haler ki briu bam ngei u Jesus ulang ublay ula wan ban penim yangi ula peni bun gidak kabangi snap na kane ka gospel ngitip u Jesus la pen koit ya bun gi papang bat ki parisi bat ki sadusi kidang yo I ya kitaki dakishin bahar ka ba u Jesus ulale wat ka taru kim ngei haba ngim tre ban shania hau Jisu haba ngim don jinget kabatili tilan hau Jisu ngi kerlalong ki beriyu ki balai baman haba ngim don jinget kabatili tilan hau Jisu ngin stamban kelim haka gospel ngiusngo Jisu kot iya ki parisi ki bam ngeit pi ki ba nongle baman but pi ke ba kelim hangne kamde kumba ubriu ubashong bat kawe kende ba kelepop henre kane ke jingkelim ka ba ujisu wong kalong syapang ka jingkelim ha ka jinge jongi haba ngim pinjiliu ya ka jinge jongi but ngidon iwe ar shawe but ngidon ru jinge ya ke baro saudong jongi ha ka ba ino iya ujisu kataru kalongga jingkelim. Bon sini habang yusno ya ketin kelim ni perkatang kata ka pop uwe ubriu ule bat kawai ke kente em. Ngidon ki briu ki ba kelim ha ka jinge. Namar
ujisu ulong ka dak yangi. Ujisu ulong ublay. But dakaba ino ya ujisu ladang ipan ya ki dakishin saudong jongi nengi wad ya ki dakishin ban ngait kata ka jingle jongi kan perlong yangi ki kun ki ba kelim haka jingait. But haka ju kadur ki ba pateng ba men kaba mod haba ngi bujili ya ka jimba nagabenda ka jingsiniyo ne ngi peli ya ka jingsiniyo kum ka jimba hangda kadon ka jinglong jongi bamen hangi bun sin don kibriyo saudong jongi ki badon jingait malumala ne ki balayo pidiang ya ujisu bun sin ki pingsan ya ki pop jongi ki pingsan ya ki kamsniyo jongi but ki ong ya ka banga im kabiang bay ya ki rukam banga im kabiang bay henry yalade kitip kambiang ya ke jingim jongi henry ki shu peni khabar baki long ki briyu ki biang bay kani kalong ka jinglong arsap ka bau jisu ula kadau ya ki parisi jisu ula ongru pilong ki arsap namar war lada kitip ya ka jingim ka ba ki im kim biang ki peni khabar baki long ki briyu ki biang but ujisu kain ulong basiniyo te kela poi shakata ka put bakistang ban kintait iya ujisu but kistang ban kindiu no iya ki jinglong jongki ne jingle jongki kilong kambha but nang daw kila kirli shushu ya ujisu peni hangi ya ka dakashin bangin ngait kane kadega jimma jongene ke juk bun ki kristan jongene ke juk menda kilong kumne ki perkat ki don jingait ki perkat kilong ki baduai ki perkat kilong ki balait jingeseng henry ki kam jongki pat kalong pateng bamen bat ke jingim jongki pat kalong ki klim ya ke jingait kane kalong ke jingma jong ki bangait ki parisi kilong ki bangait chisha kilong ki brio ki baton ke jing tip kilong ki brio ki don ke jing start kilong ki brio ki batip shapang ka niam ju kilong ki brio ki batip shapang ka tinu bale henry kim treban imya ka jingim kumbau jisu ulahi kai pinban ki wadaw iyawu ban kinos niyo don bun ki brio ki koloi wat ban kinos niyo ya uble kinos niyo ya ujisu kumnongi kinos niyo ujisu kumnongi kinos niyo ya uble haba ngistang ban artatin ya ka sakramen haba ngistang ban artatin ya ka burom jongga balang haba ngistang ban artatin ya ka jingdon jongu jisu haka jingim jongi suki pasuki ngiru ngialong kawe bad kane ka pateng bamen bad kine ki briyu ki ba klim ya ka jinget ki ba kentait ya jisu tingidi ben long ki ba kuziar ba nanga ta kada jisu wang nganum ai dak eye light no ya ka dak jongun jona haba u prophet u late ya lap sha nineve ki briyu ki la ngeit wadlada kilong ki briyu bamde ki ju kila koloi ban pedian minta u jisu u ble u wan hapedeng jongki henry kim tre ban pedian kane kalong ko pop bashir kai haba u jisu hi u ble hi u wan hapedeng jongi ngim tre ban pediang yaw bun sin kadon ko pop kubne hangi tongin karpadi u jisu ha kane ki u krish bakoi ba unang shimdi ke jing tolot jongi ke jing duna jongi kenamba nginnum kelim nginnum pin priang ya ki kamba men haki inga sem jongi haka jingim jongi jisu be it karko karto yangi banginnum bakhala lendi banginnum pin sluri ke jing siniu banginnum pindu ya ka jimba banginnum kentait ya me na ka jingim jongi haka ban pingsan ya ki kamba man jongi yarap yangi balong ki kun ke bajan bat me
Enyaro ya utrai Yesus Kristus. Tangan pelai ke jinge jengi, in kindiu ya ke jinge jengi hau Yesus. Ngangit hau blay upa badan por baro, unang tau ke bening bad ke kindau, bad hau Yesus Kristus kun ba marwe jengu, utrai jengi, yau bela pun namen sim bakui, yau bela kana ka Maria te soti, ubala shale ben hapo Pontius Pilatus, la sanar panayawu, ulayap la tep yawu, ulakyasha ki bayap, hagas ngi ka balay ula mipat na gibayap ula kiyo siya bening syang mun blay upa badan bor baro nang da unwan pat ben bishar gibayim bagibayam ngangit hau mensim bakoy haga balang katolik bakoy haga jingya sila kirikoy haga jimab gipop haga jimmi pat kado daga jingim bam jikut amen Lai spa prapusa. Lai spa prapusa. Ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kallang ka ba priang kun hau blay upa badan bor baro To try putting jingkinya ki jongpi nakamata jiro ro kreteng jong jimanta yangi nakabalang ko jungu barakoi tapet ya ge jingtarwa janga balang ka ba duai ko trai but ai ba en pediang yaki mega binda ke jimpen roy ya ka jimpen kuit jong ki banget dau Chris utrai jongim Amen utrai undon rengka bat pi Rengka bat pi to ken tiu ya la ki donut Ikintiu yaki shau try tongin aingu ya utrai ublay jongim Ka shong hok bat kadei dashisha kalong kabashong hok bat kabade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakuin ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi o Jesus Christ uba ya ka jingiap jongu ngiken mau ha ka jingit uba ya ka jimmi pa jongu ngipen bana da ka jingit ka ba im bat uba ya ka jingwan jongu ha ka buram ngi ya ap da ka jingkarmen ka baskem bat komta rengkat bat baru ki angel bat ki rikuit ngi aro yame bat ngi pen bana kalem sangem Ubakud, utrai ublay kipat Engpertay sa wadaga burong jawi Usana, usana Uray ublay syajong Usana, ublay juno
Tuhan ko param. Taka jing rible nginang bantra. Baru ki jing tolot ki jing duna jongi. Lesengi rungi long ki kun pateng bamen. Ne ki baklim namar ka jim bam ngit. Ne ki jing tolot jongi. Inakar padi omen sim bakuit ben pen kantang yangi. Bangindup yo ma chisha ki jingi du kris man ki keletma. Da shisha melong ubakuit kotrai. Katemei jong ka jing kuit barom. Namar katangi karpadi me topen kuit pen kantang ya kini ki jing terwa jongi. Da ka bapa ya umensim jame. Kum ka umjer halo jongki. Bakin kerlalong yangi. Kamet bakas nam jongutrai jongi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jingsha shitom. Ula shim ya upu badaka ba aingu yame. Ula kedia yavu badula ai halagi sendran u ong. Tushim batobam nakane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti. Naga benda jompim. Haka ju ke rukamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri. Bada ka baingu biang yame. Ula aya ka hala ki senran u ong. Toshim bato di nakane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam jikut. Ya ka ben pen mi naka benda jambi. Bad naka benda ki babun. Naka benda ka jimmap ya ki pop. Tolaya kane bankan mau yang am. Kos nam bakardor jengu Chris to sait kud yangi. Sait kud ya ki mensiam hadim pen kud. Pen kud pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Ki bashim mendaha kane ka mas bakuid. Yada yangi na opamen. Kajimaya jongka jinge Kata si bagi Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia pa ka jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu jonga jingim badia ka kuri jonga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit bad ben yang hakama jame bad ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padia me ba ngi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris nginlong Kibala pinyatali kaway da umensiam bakuid. Token mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala kaparte. Bata penjanaya ka hakajingir rengkat badulio uppa bakuid jangi uvilbat ubishab jangi bad bar ki lingdo bad kiriniam. Taken mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bad kinde. Kibala yotiya daka bakermen ya jimmi pat. Badia baharo ki bela kalat no haka jingis ne jamme top diang yaki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baharo ngi karpadia me kramba rengkat bat kamaria teisuti bakuin ka kami jango bale u joso bakudu kurim janga ki apostol bakuin u Francis disease bakuin bat baharo ki rikuin ki bela pensavaya me pateng la pateng ngilong ki babit banyo bindalem haka jingim bam jikut Bad bangin iro bad pindon buram yame da ukun jamme
o Yesus Kristus. Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badun bol haka jingelong kawai jungamen siem bakuit barok keburam bad ke jingero junom la junom. Amen. Kohimen koperato ngin tuwai nagabenda bara ke jing tumu shime jongi kat bangi tuwai ke nega jing tuwai ka bau Jisu hiulahi kai tuwai ru nagabenda ke prayer group jonga nang stoin diocese ki wan retreat na dus ngi sai giants ngi bele bakin yo march sha ki jimpen slay jonga men siam bakui ke jing ko hai jing kya hapadeng jongi tuwai ru nagabenda bara ki bapangi bashitam tuwai na benda bara ki batalat bor tuwai na benda ki basakama baka bor Jisu nam pau haki baro ko pa jangim ba habeng kalong ka bakui kerteng jame Wan hima jame kalong ka mon jame hakin daw ba happening wayang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni patamaha pigiring khan jangi kumbangirong imap ka beles new yangi padwatelam tangi sa ka jimpan shai and rate apply ni ka basiniyo top light yangi karpat ko try na ki jing siniyo baro haga jing spoon jame to I jing sub jing sign hagis ngi jangi kramba daga jingarap ka jingis ne jame ngi light baro bona ka pop bad ngi yo jingeda na ki jing jinjar baro kat bangi dang ap keme lendi ya ka jingarmen bakoi bad ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jisu Christ Namar ke chume kalong kaima ke chume ke bor bat ka buram shinam la shinam Kotrai Jisu Christ meu bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bada ha ka jing spoon jame to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingatli kawai khat khum ga mon jame mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon bada bor rengka bat pim Rengka bat hiru. dap da ka jingi du Christ tong ini ai ngu markelia Kukun lam produk bikin ibu percaya usul sedayangi Kukun lam produk bikin ibu percaya usul sedayangi Hakumi ukon labro jango bele. Hakumi bakit na ka pop janga parte. So kito ke bala kot shaka jing kawai jango ukon lambrot. Kenrat umlong masyong hau pemandrung pagaying janga Resyong teraktin kemasim janga sekiahi Kamet pargasnam jango Kris kendrianga shaka jing impam chikut. Amen.
melawan Allah kadulur kabensiyem jangi bin kadang ya kajingang nur jaga jingem jangi Yesu wadnu syah yang iban ngom agak pop agak jingsunim agak di jago bahmen wadnu syah yang iban kelim ya kajingem wadnu syah yang iban yalong binda wadka pateng bahmen wadka jingsunim Yesu karbu kardo yang hingga sen jangi karbu kardo ya kiba yid batoin jangi ibala sakama karbu kardo bad ben loy ya kiba papang kiba shitop yang hingga sen jangi ben goy ben ya kiba pang kiba tiang kiba hospital kiba tiang aye Yesu ner lakati jame alo baro kiba pang leba kene yu kirish bakoi ai bakinang yo mort bai halo jangi ben kadang ya ka jing tran jaga dodu jangi ben sei so ya ka jingem jangi ben kalai ya ka met ka jangi ben de mai ka men siam jangi ta ka jingi amar melong ka dak jangi melong ka dak ka shin melong ko play jangi ishania hame ya iti hame kindi buram ya mahar ka jingan ro mahar ka jinglo bo jangi ben slet mai ya ki jesu ai bo ring ki jesu hallelujah ni buram ya be jesu ki ben de mai Jaga jinglong jangi maharo Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 Hallelujah, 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 la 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 Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus. To nginia duai. Habang ila yabam yasip nake jingai jame ngikar par kotrai pada ka jimpin mentai ya ka jingmaya uso jang ka jimpenim unang roy hangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng khat bat pim Kabat pi. play badon bor baran kar kuyapi uppa baru khon baru mensi mbakoi Amen. ya leisuk ban pen bana ka kubar baba jang utrai da ka jingim ka jampim Yesungu yau ble. Sanspa lai pusat. Berkun haman sim makui balong haba menigong kunjung mentar baraboy jenam la jenam amen. En ya raya try Jesus Christ. Jinom la jinom.